nga ai khublei yo president jongka voice of the people hakaba ulala banwan ra shisha daka jingjai jai yakat tu upat ba kabangalal dap daka jing artatien bale si kani kanwan ra yak ei kijing kulmar shinong le si kanwan ra kinu kijing shushu namarba kat yo upat ba omdei kabasuk Henry ngalayo I ba min hinin katu kajing pensngo jong I hakini kiransan ba ila persyang banwan ra ila keren ban pensngo syakipat ba kidei ban le dakabating yakinu kibawan ra kijing kulmar ngaladu mensi ngaladu jingkermen namar ba empat la ban mudur ba kajing yad pat ba on la ban tem yau pat ba Henry daka baki burum barro kitu kinong kersan kilapan I ya kata kajing burum yala unong yalam kilapan I ya kata kajing kersan kebanadu met adu mensim hadu kapor bakila ai hadu kapor kabakila yad kampaji na secretariat dei kata kaba uni unong yalam ubawat mangaru ngala jutung sim baro sikata wangala ai katnu teli ki reels ki ban pensngo syakipat ba upa arden pasayumat udai utau klur kari ubala idei bantung sim namarba ulawan ra katni kajingya teli ha kajat benriu kajongi bat ha katu kubangi sakhi menne khamtam ha kaba u ai kataka jing sngo kajong u ringkat bat kipat ba daki hajar ki phau hajar ngut ki balawan ban shupan sngo syakh sarkar tang daka jingwan yad pat ba kabajai jai dikata kadai ka mga ai khublei hadu yakinong kersan ro kibawan kersan rat ba ya ka voice of the people kabalapan I ya kataka jingburum yala unong yalam bat kadai kani kaba ngaru ngasngo kalong kaba ngadei bangan ai burum shikat dei ha kaba na ka jingdu mensim ngalai yo biang ya kataka jing I ka jing shania ya uni unong yalam bat kadai katapat kaba ngakwa men pensngo shapi ba ka sarkar ha ki babun bun snem kadai shisha kita ki sarkar ki bala jubu re ya kita ki matre kam ki jongki kadai kani kalenti kaba iba arden mela basayomat ilala ban wan ra no dau pat ba namal ba ki sarkar bros kata ki dei kita ki bala bore ki ba ngaru ngajukren ya kata na kawai kapor ngam judan kanu kabangan keren ya syaliang dengan pensyai ngan penpau syaki pat ba ya kanu kata ka ba ka sarkar kale ka ba baharu ngidei ban ai dingero kabaka dan hangno baka donaru ngidei ban pensngo syaki pat ba dekadei kata kajing job jong ka voice of the people mentakas ni kadei kaba kani ka sarkar kabala trai rat ba nakabenta jong kadela ka jong ni da kaba burum ya kipat ba bat ya uni u president jong ka voice of the people ka sarkar u kalong ka bakloy ban khot ban syashkor ban shimkhia ya kita kimat kijing dawa namar ba baro asikata kani ka sarkar u kadu jingkermen kumbalong himanga ka sarkar kadu jingkermen namar ba om judan kita kipat ba akiban wanra kata kajing sngo syaka sarkar da ka bajai ki wan berabot ki jing pen kulma da ki jing pen ki win
na takadaw ka sarkar barabor kaju du jingkermen bat ba kam pensyai syakipat ba kam jan syakipat ba bakan pensyai yakino kimat rekam jongka dede ha katukam kenti kaba menta kasni kaba menne kasni kaba ngilayo I ya kataka jing burum kita kipat ba yala unong yalam kaba pen I ba kiburum wat ya ka sarkaru kata kaba ka sarkaru kan pensyai bat kan ai kata ka jubab kaba katkum ka jing ya burum kipat ba bat ka voice of the people ka sarkaru kan burum markeliang da ka bakan ai ya kita ki jubab ha kaba ya dei bat kita ki Shri Simen kibaya dei syatai syajantia kanu kaba kipat ba kaba ki persya ka sarkaru kabu jing la dia dilada kanu kaba kipat ba kimla ban ya trai ringkat bat ka sarkar kapan mi jing hiya ka sarkar ikadei katahi kaba ka sarkar kalong kaba kloy bahkan sengap kan si askor ya baru kita kimat kibaya dei bat kalumpong dengru ka sarkar kan pensyai ba kan lakadlong kaba dei na bahkan wanra ya kata ka 5-star cement hatu ka sarkar kan happen I bakat nu ka sarkar kala thung ki dieng kan hap pensyai kam dei bakan syukran bu re na makadu anak kajing iet buat ka sarkaru kan pensyai sa kipat ba bat kipat ba ru kidi banyo I ru tang baka sarkar kala lea na markani ka sarkar kadai ka baju pen I de kikam wat dangaru ngaju karan tomat beros kata Henry ondang layo I ya kikam baki diang keleng saudong ki jaka ki bakala letung bat menta mas ndap kani ko for lian ro philayo I ki diang kilas dang mi wat ka theka than chora ka bata ka mau siang ka ba omla banthung ye te ki diang ro alayo I ba ka jing thung diang kala long ka ba man la usnam bat nang ta ki babun bah ki jaka ki ba wat tang kini ki dieng ki badon ha kane ka jan jeng ka jongaru wat kini ki lenti ki ba ya na ka tuka surok ba nang thien na lomo ba baros ka ta ka tuka ba kidang pendu shen men kane ha ka tuka hajan ka tuka school army kane ka ba judan dieng ai na dong idang khalung khana mangi Henry ni layo I ba ki tu ki dieng ki lai jeng dieng ki ba jrong ki ding ba kibahe tingi te ban yo iru maka sarkar hang no bakala trai shitam bat bakani ka sarkar kala dei ka sarkar atat ka baya pher na kiwei pat ki sarkar kita kiwei ki sarkar ki bahak kita kisnam balalat ki dei ki ba penbiang tang la ki shuki bat ki palala jong bat ka dei kata ka ba kadon kani ka ting tawaya kamat ka baya dei bat ki khaput ka ba menshua kita ki nong shong jong ki khaput kila shulen niat ba kila hap ai bet kita ki jaka kila do Henry kini ki khaput ki ba manta ha kan ka sarkar MDA kim tre ban karen wat yangi ki ripat baru namar ba kis ngothu ba kan ka sarkar kadei ka ba shim khia ya ki jing ki jong ki bat kat katu ka jing siat hamukro aru kila ngap jar manta bat hadu kan ka lapangap ru kidang ap kami lenti bahkan ke sarkar menta kelalong ke balapan kare bahkan penkut no ya kitma ka hapun bat ba kwi ki madru ki baya dei bat ka jing dawa ka voice of the people ka sarkar kelalong ka bakaloi ba kan khot ban ye pen ben bat ba ni ru ki pat ba ni yo ka jing iet ya ka sarkaru nyo kajing iet ya kaliang persyaru namar ba baro kita kinong mi khmat jongi ki bah kaliang sarkar ne kaliang persya ki dei baro ki batrai na ka banta ka bah kamiat ki pat ba ha ka jelah bat omdon unu uta unong mi khmat ubannum treasure hem tang ba ka dei kat kajing la ka jongki bat kat kata kajing ai jing kersan jongki pat ba kinang yo bor kum banginang yo I ba iba arden iba ngalakren hakini kisni ba ila I kum ba endu borno namar ba ila let kendang ya kita ki rang ba shnong ya kis bat kata kajing aijat kpa bat kata kajing bompat la ban penbet ikinu ki ba
ya debat kitu ki jing bo ki giet ki ba krong khajana kitu ki babuan ki jing ki ba ka district council ka ba kimshim patlala ban pen ya kita ki jing trai jong ki ba ni ki pat ba ngi o ka jing tu kamut bangi ru ngi dang sngu du jing kermen henry ha ka tu ka jing yat pat ba menaya kabla pen ba ka sarkar bat kalyang persya kinang ya trai lang nang ni syakmat kublai shibun ya phi baro okipat ba kibalawan ai ka jing kersan kibala ai ka burum ya uni unong yalam jong kadat penriyo jongi kublai shibun